What happened ki jing ekran pen sung tho pat ba ki ba pher ba dai ban ken ban lani ban ken tron ye ki brio ki ba dan jing duna ha ki khot mat pen ban tat hadu ki ne ki sngi ki brio ki ba em haring kat ki jing duna khot mat ki dang yai mat ya ka jing sha ban ben ki brio ki ba dan jing duna ha ki khot mat ki ha ban mat ya ki ba kum ki ne ki jing jan na ka por bat ka ba pen sung si shu ka long ba dan na prang ki ba dan ha ka por ki le ya ki ba kum ki ne ki jat kam Uko founder jaga Blind Lead Trust uba Jitendra Dekhar usamla rang ba babyo i ki khmat kum ubala mat yakini ki jingsha ban ben ulaong baki babun kim trei ban pendap ya kamram ndregi trei tang na benta ka tulop ulapan pau ba kham tam harilum jaintia om baro hendrei kidon bun ki bale kum bombana bat pen i ki jingwit haba ubri ubadan ki jingduna khotmat ulet ban ya kendu yaki kabun hi ki banga nga khambyo ka experience kalong ba babun hi kattu katne ki long namong ba baro ki long ta tamba babon hi ki de ki batretang ya kutulop iba khamtam ba teng da philap kum sithi sa jaintia le te kalong seba palat teng ba karkom treat jong ki wat ikini kinong tre sarkar ru ken ki karkom treat jong ki wat kitu bedai belabo spesifik yangi ngamong tan ye ki department khamtam ye kitu ki belabo ya ka social welfare department pendalap ba ko wat iki kim dadon kata man sim le ne kata ka kamram ban ong ba tongin le kata kamram jongi kat kum ka experience jonga ngala ayat kamenta ngala kenduk kamenta la bon snem te henry nakaliang jonga nga iba ka kham don hi kat tu kat ne hi kiba kham don man sem pada mod ong tamba kiba bon hi long kimda interest han mar teng pinda le ya kenduk bat ki pinda ngada le ya kenduk bat ki ru kile kumbam bana kile kumba long mo ba ki ong kumba wit ba ong ba beli kini ki blind gaya wan sane beli gemta kumne henry hajaka bakin sngap yangi teng subum tamo ka nuksangan ongai phi ladang awan manga bat iwei perlok jongai bayo i te kitu ki officer ki khen tron yang namar bale kinam keren face to face bat nga namar ki khen ba nga ngamlong ki keren yom ne uba subum tanga buk rapido tenang tanga nga uni nga pha elam yu tengah hapan siu kang long ngalabuk yu mo te kakam kade ki jonga te ki keren pen hau hau tau rapido ubam tip ke tudang ka khle telong katu kamut ba penpau ba kalong arsap silendet kalong insult yang ngi ken te kalong nga ko kentiu ya ki long kentu ya ki perlok perjor le ki officer ba ladap hi lap ya kino ki perlok jongi ba kino ki ayu subha ban trelang bat ngi le kat kum ka accessible jongi haba fitri nam ta jongi tre haba fitre nam ta jongi IT met bat mensem wat om tre tang ban yo tulop namar ba lada fitre tang ban yo tulop haba kut hi sep hi mangi urit uria long khamtam yangi ma ki batlot ki bado ya ka jinglong dekot met ba namar phiru pidon baro ki dekot met pi sarong ilade inde ngido ya ka subum ta kumanga ka dekot met ka bakongsan jonga ngala ado ke khmat ke de ki dekot met ki ba long kongsan le se phila ban ong ka jabeng le se phila ban ong ka khle ka khti ka kajat damdon ka kajat rumlong damdon ka ktin rumlong damdon ka khmut rumlong tengido ki we ne ki kamet ki dekot met ki ba kongsan kumalong no mentak ban ong no kene ka ngido ya ki khmat tapi di ban song thu ba lada kanjia hapi hakum kene ka apot ka banjia hangi te pisngo kumno teng pinda i teng ba ki bru jungi kimda perkhatan ya kata ka jing jungi lene kimda fokus tan ma teng ba banda ong ta subuk mta gin ong kum government ka ong inclusive kum ha ka bai de bat ku pule puthi inclusive in which way there is so many types of status of disabilities then they have different kind of accessibility kabalong very kabalong very confused teng ba ong inclusive kumno atau kila ada prepare na em ya kata atau kila ada pen create na em kita hoi kidon hi kini ki government ngalo ngatip ya kata mo ki kini ki nong hikai kini yu kile ki training ya kita ki ai training ya gitu ki head jung ki principal ne kino tama kitu sia nga ngadalap de lade kimda ki babun hi kimda fokus tan kimda ayutan ban ong hadu kata ba ban ong ba oh kini ki le sisa kini ki kwa sisa ban yarap ki le tangdep tang badai rukom balong ba ki gabar ke bala namar bali bala pha la batha da government tenrei benda ong hi subu umtala benda ong hi ba ki don mon sisa le ni ka yu sisa ta ba bon hi kimle umta te tong ba ki don hi padru ki balong ayu ki ka jing imbriu te kalong umta hi telong ngamra ayu than tang balong
at least lah dari baka government kan bo ya kita ki protokol ki ba ki haban le kamut ba kendon hi ka jingarap kendon hi ka change ka ngila ban kentiu ngila ban develop kebalong inclusive development la ban ong namar pinda keng menta subut la daya keren hachpang ka kayi ka kamai ka kaji ka kayi ka pateng ban ong hakataru hangno ki ai lat yang ni namta jong ki visually impaired ka ka bangi ki thau namta jongi let's say kumno kita ki opportunities nang ta subut teng pinda keren ani nga teng asu lamwir teng mo khamtam ka jela jongi long ki ho ka government ka ong inclusive tang ba kim kam ngimdei kita ki ka list ki ba yu ta ngi sulak ban long tang kita ki step foot let's say nen ong kumno la dei ban ong ki sulak tang dep te kim don kata ka fokus ban ong kini de ki bro ki balong haban yarap nomor beli kila duna na khat met jongki te ngi kamram jongi ban yarap ban kersan ban ayu kam ngamda i keng bakan da don adu kata-kata kat ia kebasyadin keng tangba ia mentahi tengah i bala kam improve kendiat berkan kan kermen hi ba kan kam wanra ro nang ne sekmat kan chain mar ngaso thu hi mla ban change bar khoi nimla ban wanra bai kumara hapus lap na jorong ngaso thu ia kata tamba nga kerpat hi ka we gijing kerpat nga kwa ba ke government ne kino ki NGOs ne ki companies ba pinso bahaban fokus lem nam ta jongi namar ba pinda ai ngi kata ka employment government employment tangka no bila ban ai kata ndre ba ka government gede ban kentiu ya kini ki private sectors ba fide ban bahak kambai nam ta jongi ki visually impaired ro ndre namar nga la i liya experience habang alik nga ban kelikam ban pankam na ki private sector kim patia we kim banai kim tibi ki ong hana ba min la ban tre yu le kumame men imat kumno men susong hasing sasuki le ai kame men le yu men su thia am su pam nginum la am su tulum ta to nga don lupa ta ka experience what ki officers ki ba yur ki don ki ba jukren kum ta ngi mo tang balong ni pada nga berkat kum ne ba ka awareness program kum ka ne ka sngi pementa ka ne ka long ka badon kam belingi le ba ka ne ka awareness program khnang bakin tip bakin sotho khnang bakin yo dup yo ban learn le ne ban yo kita ki jing sotho mo la longba lang kapor namar ba ladangi mut ban files daga case and file daga ngidon kata ka special law RPWD Act ngidon ya kata ngitip ba kay don ngitip ba ladang ngile kamut ngin kadai ka hok jongi tangba nginle kumno nga de nga perkan nai pi ban le pamta un bahan namar bali ba dang duna ka awareness program hanya po jela po thanjongi te de na takadaw ngidon kamban fokus suai ka awareness haden bangila kibri ubri ubatip ya kata ule persya yauta ngide ban yakon